Tong ke NPP na Nongstoin constituency uba Macmillan Bersat ulat hep kerteng mentakalai terik rempang Hazar Hulai Nongstoin banyakun ya ke election MLA ke banlong ha ke arpunyo terik rempang Hazar Hulai. Habakren hadien kani uba Macmillan ulaong ba ka don kam banwan ra ka jingkela ha ka ba ka don kam ban ai kam ya ki paj ba kam tam ling ba ka kam jungok kai perthei da ka ba pen bhai ke jaka jungok kai West Khasi Hills. Ban ai kam ai jam ki pai ba kalong ba ka gi kamu ka tourism sector ka bamot ki jing le jingok kai pertai bangidon ko ki jaka ka ba nokong bangindon ki an biang ki ban ya da ya ki jinglok ka pang jung ban pen bit pen biang ya ki ban pat la ban pen biang ini kisni kamut ban wanra ki papa legislation la dari ban le da ka state government la dari ban le ka council ka ban ai ki jing ya da ka pang ya ka judge ben riu khasi bar garu jong ka jela ka jung bat ka baar ni kwa baga Nongstoin ngin haban phai sa ka weipat ka banta ban ai kam ai jam ki pai ba kalong ba ka gi kamut ka tourism sector ka bamot ki jing le jingok kai pertai bangidon ko ki jaka ka ba ka pertai ka tep ka jela mi gila ka tep kari India ka tep ka bang tep ka Nongkhnum island katai kathan kamut nak adu ka song sangreng delingim Nongkhnum gi dings iang ki sok paru gi lause pang katai kathan kamut ba kadai ka weini gi jaka ka ba itna tampo ka jela mi gila bat mata naka liang jongi ka soka NPP naga liang jonga kum nong mekmat ngila ai ka proposal ban develop ban pet itna ka katai kathan ka ba khnang bagi pai ba na syaba kinwan ban jonga kai patkan long ka lat ai kam ai jam kamai ka ji ki pai ba jong kathan ka dong ka jingi ngai nuk sai pi ka sora berapa persen nak kipai ba nong snong jong ka sora kide gi breu gi ba imja na ka tourism sector te hangapat nga perkat ba jaga ipat ko we pakalat bagi pajba kin yo kami jam ka ipat ki pajba kin yo ka lat kamai gi ka we ka tourism sector ka bangi haban lai